Keblai pi baro cha katup khubor jungi ka Don Bosco Media Network. Tingini phaj ki mat ki bakongsan. Weng ki nong tre ASHA ya ka jing sange tre kam jongki. En ai lat ka sarkari samla puli baklem yo thoi jang. Ang yai paksang ki sipai banwa ki batang sakot krem do yo. Bada ka song pisa ajing rap UAA Shulai cha ki ASHA bahap hato kalum kirwiang UPHC. Tementang ini phaj ki khubor ki bakambanya. Menteri rangba ka Meghalaya Konrad ki sangma menta ka singi ulapan pau ka jing sngo kendit ka bakraw. Halor ka jing pen klemi ki ding hapom lom sadeu jong ka thain apar Shillong banchnai ka surok ba. Haka jing patai khubor menteri rangba ulaong ula kendit bantip shpangkani namar ba nakaliang jong don jing tip AA. Konrad ki sangma ulai thu bula batha ka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited ka bape ya kani ka jingshnai kani ka surok ba baka dei ben pinsange shwa mardor. Konrad sangma ulaong baya kani ka jingshna surok ka dei ban long ka balait na ka jingpom ding ka bapin julor ya ka maryang ban nakaliang ka sarkar kan sa wadlo likilat ki lenti baro baka jingshna surok kan long ka balait na ka jingpin julor ya ka maryang. Dieng ki bahe hakatika jaka kidang ne kumjo ba enam pen klem ki wat ladon kam banchna surok. Kinong tre ASHA ka Jylla hapo ka lama jong ka Meghalaya Ad Hoc Workers Union mintagasngi kilay kendu yu menteri ka koit ka kya ba ALHEC bat kerpad yu ba ka sarkar ka deban siu tikna ya ka tulop jong ki. Kinong yalang jong kinong tre ASHA kibalay kendu yu ba hek kila kentu ba ka sarkar ka deban penkiu no ya ka tulop jong ki na mar ki dor jong ki mar ki mata ki kiu palat hai kini gisngi. Habakran kinong tokot khubor kinong yalam kilay itu bo menteri ka koit ka kya ula kular benchim kya ya ka jing ya jongki but dei bakani ka daw menta kila weng no ka jing sange trikam jongki. An agreeable meeting with the ASHAs. From the ASHA, three representatives here. We have with our principal secretary, the MD NHM, and also with this New Kinong Sensation. So all the discussion we had is very, very agreeable and successful. The thing is like this. Also, we have told them after our discussion, you should call off your indefinite strike. So that also they have agreed. Then now from the government, we have come forward. Now they are getting only the incentive from the NHM. Now the state government are going to give them incentive of 2,000 rupees. That is not based on performance. Whether they work or they don't work also, that 2,000 rupees will be given to them every month. And also they are saying they've been delaying to disburse the amount to them. They said that is from the July onward. We'll have our software, which will start from the UMLI, that is the pilot project. Their salary, honorarium, whatever incentive they're supposed to get, it will go directly to their personal account of the ASHAs. Advisor jongi Khubor Na Ka Jylla hadin bangilayo banyakran kumtu menebat Health Minister mo ba ALHEC kumbai la akran ila batai hiru banakaliang jong Health Minister ila kular bansi ka fix honorarium ka badai arhaja tengka hak bede baki ASHA hoat nakaliang ka jongi dangi perkhat halor kijing kiu jong kini kidor ki marbam ki mardi long ngis ngau tu bakani kampat biang hina ka banta ke jongi tengi la persyang hiru bangin ya kran ya ni ongi klembu ya kanu ka fix amount mo nakaliang ke jongi nreipin sobha ban penkiu idor kendiat iban ya habdor kat kum kejuk ka bamenta te nakaliang jong ipat ila request ong bakane kadang dai tang kejing sedang kam dai hiru kejing put ti ongin sanang le ya kane nakapor syakapor bangin nang ya le hiru ban penkiu ya kane ka fix honorarium te nakaliang jong hiru kum kinong ya lam jong kami Meghalaya ASHA Workers Union hi kum bangila yo ban ya kran menebat nginom syong that bangin siapa ya kane kum bangila akran after 3 months and 4 months ngila ban sedang ban follow up no ya kane bakin nang kam
penkiu syu te khandiat ru nak liang ke jonga hakne kapor ngashim ru ya kalat ke kabu bangan ai khublei kerpang ya ke senjuk jong kinong sen shar shinong kabri uhneu terap ki badai kum ki kpa ki jongi ki bapet bakmi engi hopo ka shinong ka thau ki baju i hiru ki kam ki bangi ni trai ya ke jingkloi ki jongki banya senran bat ngi mentagas ngi mat kum ju ru ki jingkloi ki jongki banya kersyan engi habaki i ki kam ki bangi trai ngai khublei ru syabar ro khoj ki sang bahalang lani ki NGO selani ki kinu ki senjuk rang ba shinong ki baya don banta ha ka baya kersyan bat ngi namar kum bang ayu i baki penmi ha ki press and media mo lang baki news bangi pet ki ai ki jing kersyan na ka banta jongi Ketenat puli puthi jong ka sorkar jilla ha kasingi balang kalarai ban sapen banada ka weipat kapor na ka banta ki samla ki baklem yo satya ban wan thoi ke exam class 10 ne 12 na ka daw u covid. Ya kane lapen banadu menteri ketenat puli puthi ka jilla balak men rumboi ha gani kasingi balang. Department bat ka embos ha ka dingi bat ki exam ki basa bat ya kitu ki candidate ki bampat la ban pindep ya ke exam jongki na ka daw ba ki don hapo containment zone dan in contact bat kini kibayo positif tekat pun record jongi kebangi don nam ta ka class 10 SSLC ki don live sound ki candidate ki badu yak exam baro bom yok nyele bat nyok samut ki badu ya kawe na analai teli ki exam yakine baro ka embus kan sa kondok yak exam na kabenta kine kabaar na kabenta ki cluster HSSLC kiba du banyele exam kawe na analai na saw kamot kidon kendai farngut bat kibadu banile baro kidon khasan ngut kini kilong habaro ka state ta yakine ru ngila decide ngila rai bangin pelong yang ya ka exam na minta kini kibadu ban yale kabalai kidon ki minor paper ki bahasa Southernly ke computer science ka statistik western music bat ka vocational studies nam ta class yakine ngilarai banung pelong shoot exam nam ta kine ta ka embus kan work out itu modalities ba kan IMAX hi ya kine ki subject Hakabaya day bat kajing pelai ki basakut hakrem daw yong ha East Giant Hills District menteri ka tho katar ulai tho balala ban seitang ya ka wei ka met yap bat nakaliang jong ki bor penyat kidang yakun ban penrengat ya ka ka badon ha ka ni ka krem daw yong Henry haduk menta kim shimlala namar ka ka bajur kadang yat tu che ka ni ka krem na ka daw jong uslap operation ban lab ya kamet jong tu ki badang don hapo tliu kaladang yai shai hado mentaru namar ba kumba pilatip hakini tiyo baladet layo ban sei kawe kamet ya hapo katu ka tliu bad ya katek mat ya labu hapo civil hospital clearet hendai hado menta empat don bawan ban pen itho ya utu bayat te kuba omne kamet kadang don hapo civil hospital clearet but kajing yale ban yo say ya kibruk badan hantu kaya shai tang namar ba hendai namar ba kajing cur jang ko hado menta ngimpal la ban le AA ki navy ki SDRF ki NDRF ki ya yele shitom ban wat dan ray ko bang omne ba ko kajur ko hakajing sisya menen na kawe ka tliu kiliya say sitaw lak life san point life san litar ka bat hakawe pa ka tliu ka ba ro kila say kila pom ya sipun ka nang tu handai wala ka taru namar ba kajing jur jong slap ka ka yai kiu na kawe ka pos we pa na we pa den ka daw ka ba
ya ki briu ban lap ya ki met lana ya ki briu dan hang tu tang ba kum ong menne ka jingele ka dang yat bang yele stam ban lap ya kitu ki briu dan hang tu po ka tu ka kala ek host ya barok possibility mano nangno ue no briu ladam dan teka decision kan session ya karai ada pekerjaan ya ka jing tip katno ka jing lot ka district administration kan sa pha ya kata ka jing lot handrai ka concern chok ni kalong menta ba na ka wei ka si chu ka si kumno ba ngin la lada kalong ka bala ba ngin la ban lap kloy ya ka tuk man ya te ya ka jing lot pat ngin pat sim ya kanu no ngin pat yo katno ka jing lot bat katno si kan bam bat katno kan lo Sarkar ka jing mut ka sarkar kalong ban yele stam banwat te onda kini ki badon ha ka tu ka jaka ka district administration kala shem ba kalong leno hadin katus ngin lap tikin sa ay ka report based on the report jongki tingi ka sarkar ka sa shem biya karai ha ka ta ka por te yamanta hi ka sarkar ka yele ban lap ya kamet kum kadak jong ka jing snolem ya ki ASHA namar bakim yoy ka jing siyo babyang na ka sorkar nakalyang u auhay Andrew Shulai u MDC ka Jawai Central hini ka sngi ula ay jeng irab da ka song pisa siya ki ASHA ki bahab hapo ka lum kirwiyang UPHC laban pinkin mau bakini ki ASHA ki dikinong tre baka tenat ka koit ka kya ka shanya tili kamtam haka bayade bat ka jingya kun persai ka klam COVID-19 hapo kishnong ki tau Haka jingya lang lingkot shuaban IT ya ka song jingya rab ha indoor hall ka chutwaku nakalyang u president ka senjuk ki wahet chnong juwai u alan niang ti ula ay jingya ro ki kamjun ki ASHA ki bala trei klem shong tait hakum kini ki por bala one lun shop ka klam COVID-19 bat ka jing sanget let trei jong ki ASHA hakum kani ka por kala pendu men sem bhai ya ki bor penyat chnong Nakalyang u auhay Andrew Shula haba ay jing kren ula penpau ki jing sngusi ban ui ki jing jong kin ki ASHA haka ba ula sakhi daladi ya ka jing trei met ban men sim jong ki wat la hi jing yo ibaret nakalyang jong u lapen pau ba unle ban yarap iki kat kum ka jing kot bor jong u ba ula boru ya ka jing kerpat ka sarkar ban pin yo iki jing dawa jong ki ASHA kum ju iki jing don kam ki jong ki em ga jing strike na ko pi ASHA em ga sai jai krek kam yong pi ngala tip ba kaman ni krek kam yong pi wei wa katwan ha kan han gi por na do man chua Ukra ASHA memang benar di ASHA memang rap tim lagi dan rai mana puas dengan por COVID warok kita ngi thar rap tip ki kom kra iki yok gena ka yok gena incentive base gitu gitu yok ki wana riam kecik dan rai hak ni COVID yos kira ya kajing mkam kajing kra yang fi apa ka kita ngi thar kamu ong rumah pilan ni ladam sebenarnya kam kajing kin kita sedang cakap kamu dah takut kita kini ni, dah ngasal kaya bah untuk orang macam kebun dengan politik kawan-kawan, handai sang tu wit tut menembiang ngajing yo, menembiang hingga kawan, kini ngajing tut ni apa? Tengah wan ni kawan pi, wadai siapa kuat mentah, rap pi, kat uyam kerja kerjuk, mentah rap pi, wadai siapa tipi ala, isang ngo ini dapat senang fair senang juai. Naliang yang ki jar-jar ki ASHA la sau mo oda ki jing rapi ki ta ni wan ni yau kuwi ji benta ko ma ji rapi hai jo ipor la o kerpat ye gu em ha ka bor kat ni yau te jing em kam yang pi ile was strike ni to klem nong rem em nong rem was strike ASHA tengah mana ni la kau MDC ni yang jual kerpadi kita mahu bor sarkar yo pat ya kini ki MK ki kamas nyau tua tu ke ASHA special benefit por tau yo tau slim yo reka bu ji kerpat la government wa kam gini tau kini deman sikit ki wa jingkin ki wa la dem gi ha kani ko por kat ni te kani ke jing ile thma yo wo ni priang kat ni dang khor so jogi Harus si payam MD. Badaki tu ki Khubor ngila po siya bukod, tat hadu bang Indonesia biang kublay sibon.